kut plak. Haba ngi ong ka pud plak ka mut ïa u ba kam don ei ei shuh kaba myntoi ha kata kaba pud. Ngi tip ïa ka jingmut jong ka jingpud ka mut kumno. Ka VPP ka wan shakhmat da kata ka lynti kaba khuid kaba suba. Ki 18 ngut ki dei ki kyrtong ïa ba ka VPP ka pynïeng haba 18 tylli ki constituency ka long ba ngi ïaid da kata ka lynti ban rat dyngkhong ïa kane ka bamsap. Ka nuksa ka ban ai ïa phi ka mut kaei kata ka bamsap. Baroh ngi shu kren ha ki kyndong ki shrap ki. Ngi kren ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ngi kren ha ki dukan ki jong ngi. Ngi ong ngi kren ka bamsap, ka bamsap, ka bamsap, ka bamsap. Kaei kata ka bamsap? Nangno ka wan ka bamsap? Naei ka sdang kata ka bamsap? Kane ka dei ka jingkylli ba nga buh ïa phi ki paidbah bad ïa ka jaitbynriew jong ngi baroh. Nangno kha ka bamsap? Kumno ka wan, kumno ka sngewthuh kane ka bamsap? Bad kane ka dei ba nga bad phi ngi hap ban pyrkhat janai bad jylliew bad ngam jylliew bha shaphang ba ngi ong kane ka bamsap. Nga ngeit ba phi baroh phi don ha kane ka jaka ha kane ka por, ha kane ka janmiet, phi don kawei ka jingangnud, phi kwah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Namar ka synshar ka khadar la seng nongrim da U Blei. Ym dei mano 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 ba la pynskhem da U Blei. Bad kane ka kam election kam dei ka kam tamasa kumba la ong mynne na khmat. Kam dei kata ka kam kaba ngi leh sngewbha kaba wan shisien san snem ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ka kam election kam dei ka por ba ngi shad ïa kmen ngi leh sngewbha san snem ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ka dei ba ma nga bad ma phi ngi la pyrkhat shi hajar sien kaei ka sienjam kaba ngi dei ba ngin leh ba ngin shim ïa ka rai ka jong ngi. Namar kaei ka rai ba ngin shim ïa ngi mynta? Ka dei ka lashai jong ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Ka election kam dei kata ka por ba ngi ïa dien ïa thied. Ka election ka dei ba ma nga bad ma phi ngi don ka jingkitkhlieh ba ngin jied ïa kita ki briew ba kin long kita ki nongïalam. Ym tang ki nongïalam, kita ki briew kiban thaw kita ki aiñ ki kyndon na bynta ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Kaba kongsan, kaba kongsan ïa mynta kaba khmat duh ka jylla ka jong ngi ka donkam ïa kita ki aiñ. Na bynta ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Phi peit hangne hapoh khappud, ma nga bad ma phi ngi don hangne hapdeng. Ngim ïoh bynta ka khappud mano mano. Hynrei ïa kine ki shnong kum ka Mawshynrut, ter ter kine ki shnong ïa bynta ka khappud bad ka Assam. Phi ïa hangta ïa Block 2, Block 1. Phi ïa Mukroh kaei kaba jia. Kin phai shano? Kim don shuh ban phai shano shano. Ki la duh lut ka jingshaniah. Bad u paidbah mynta u la don ha ka lynti jong ka jingduh jong ka jingshaniah. Ba ong, don ba ong ngam kwah ba ngan thep vote shuh. Don ba ong ngan thep NOTA. Hynrei hato ka jingthep NOTA jong phi kan wanrah ka jingkylla? Hato ka jingbym leit thep vote jong phi kan wanrah ka jingkylla? Kan ym wanrah ka jingkylla. Ka jingkylla kan long ba ma nga bad phi ngin ïatylli kawei kata ka mynsiem ïa kaba ngin ïarat dyngkhong ïa kane ka pud plak kaba ki ong kata ka bamsap. Bad ka VPP kam don ei ka ban tyrwa ban wanrah kita, ban leh kita, ban leh kita. Tang kine kiba don shuwa khmat ngim pat lah ban leh ei, ngin ïa ktah leh ei kita kiba don. Ngi hap ba ngin leh shuwa ïa kiei kine kiba don khmat, kaba kongsan kaba u paidbah u kit da lade shimet hi mynta. Ka dei kata ka koit ka khiah bad ka pule ka puthi bad kaba dei kata ka khappud. Ha ka manifesto jong ka VPP la kren shai ba ngi baroh ki 18 ngut bad ka jingkyrpad ka jong nga ïa phi ki paidbah bad kumjuh ki media kiban pynsaphriang lem ïa kane ka khubor ba ngi donkam baroh 18 ngut ki VPP ba ngin poi sha ka thong. Ba haba poi 18 ngut ngi poi sha ka thong kan khynñiuh kata ka ïing dorbar ban ym don shuh mano mano ban ïa pyn ïa kine ki jaka kiba ai ha ka sorkar hatia poh Assam. Bad ngi ngin dawa ban review ïa ka MoU kaba la sign da kane ka sorkar kaba leit ryngkat bad kata ka Assam. Mano ba don kti ba ïa sign ïa kane ka MoU? Mano ba don kti, nga ngam donkam ban batai. Kane ka mobile ba phi baroh phi don ba ki ong kata ka smartphone. Da phi leit hangne phi lap lut ki kiei baroh. Da phi nang ban pyndonkam kane ka dei ka jingkyrkhu. Da phim nang ban pyndonkam kane ka long kata ka jingtim bad ka jingsniew ïa nga bad ïa phi. Ka VPP mynta ka wan ban tyrwa ïa phi ïa kita ki lynti, kam wan ban tyrwa kano kano, ka nong, kam wan, kam thaw thymmai. Haba ong thaw thymmai, haba ong phai sha kata ka synshar khadar kaba khuid, ka nuksa ka ban ai phi kaba suk bad kaba Ka ban kham kloi ka sngewthuh ka long ka Mawlynnong. Balei ka Mawlynnong ka khuid, balei ka Mawlynnong ka pawnam. Namar balei ka dei ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew kiba shong ba sah ha Mawlynnong. Ba ki ong da ka ktien phareng ka mindset. Lane kata ba ki ong da ka ktien nongwei ne determination, ka jingkut jingmut. Ka jingkut jingmut jong ki briew ha Mawlynnong, ym ba kin ïoh ïa ka nam ka burom, hynrei ki kwah ïa ka khuid ka suba. Bad ka jingrai jong ki baroh ka long ba ngi kwah ba ka shnong Mawlynnong kan long kaba khuid bad ka suba. Bad dei hangta ba ki la sdang ma ki ïa ka khuid ka suba, ka sa wan kata ka nong hadien. Bad ma nga bad ma phi ruh haba ngi la rai ba ngin pynkhuid ïa kane ka synshar ka khadar, dei hangta ka nong kan sa wan hadien. Ym ba ka nong kan wan shuwa na khmat, hynrei ngi hap ban ïajar shuwa ma ngi. Ba ngin ïalam sha kata ka ngi phai. Kaba dei bad katu ka Article 371, phim ju don ba kren. Phi ju sngew ba don ba kren ïa ka Article 371? Phim ju don ba don ba kren ïa ka Article spah. Kiei ki jylla kiba don ïa kata kaba ki ong kata ka special provision, ka jingïoh kyrpang na ka sorkar India. Ka jylla kaba ïoh kyrpang ki don, hynrei kaba kham kyrpang ka dei ka jylla Nagaland kaba ïoh ïa kata ka special provision kaba kyrpang. Ha jong phi hapoh Nagaland ym don NGT, ym don ka jingkhang ti dewïong, ym don ka jingkhang ti ksiar, ym don ka jingkhang ti maw, ym don ka jingkhang ti shyiap, ym don ka jingkhang pom de. Namar balei? Ki nongïalam hangtei ki long kiba stad bad kiba pynroh ka jabieng bad kiba ïatylli. Bad dei halor jong kane ba ka thik ka jylla, phi i mynne kan share ha ki social media, wat la ki la don ba kane kata ka aiñ kaba kyrpang. Kim shym la kheiñ sting, ki la ïaid ïa ki surok, ba ki la ïaid bad ki la pynbna.